Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Kawai ka kali Alto kabadan yau registration number ML05B pran riu arsan kala landang harut ke Surok Mawkynroh Umshing hasenda ke skul ba Nehu hakapor kumba shibaji shiteng no phaisngi jong ka arpu pratrik rumpang ar haza apulai karkum ka tulong khubor bala yo lom la yathu bakani ka kali kadang hiar na ka than Mawkynroh banlen shakathan Umshing henre kala khongpong na kada ko jing pen hairstand but hakani ka jingja amshim ladan menu ru ba minsau